Pynkynmaw burom bat ban duwai na bynta ki mynsiem ki khlad no na kani ka pyrthei ka Balang Katholik Salonsar ka rakhie burom ya ka All Souls Day ha ka tarik Naiwieng hajar arpusau. Kumjuh ru ka Parish Mary Help of Christians Laitumkhrah ka la rakhie burom ya kani ka sngi ha Lum Jingtep Laitumkhrah ha ka jingdon ryngkat ki para benget na kaling ka Shillong Laitumkhrah bat ki we ki Shillong ka sor Shillong. Lepin mentai kemas bekhoj U Archbishop ke Jalan Yamba Shillong, Most Reverend Archbishop Victor Lyngdoh. Ha ke Jingsdang lang bun ngut ke Lyngdoh, ke sister bat ke pai deunget, ke belepin po ye ke jingle niam haboro we Lum Jingtep ha ke ni ke sngi. Ha gagar temu pa baru pun baru mynsiem bakoj. Kachingai chung Trai chung Yu Jesu Christ. Kaching ye chung Blei Lemba Shillong chung mynsiem bakoj. Jingdon ryngkat pati baro. Ryngkat pati lawan najan pada cengai. Ban bynta kani ka jingdan niam ka bakoj pat ka bakentang. Bara kani ka sngi ka balang ka wer ka khon jangi Pynkynmaw. Ya kita ki bai ka thon jangi baro. Balalai aswa jangi. Hang ni la tep sibun ki breu ki bapha dan ro dase ki batlot. Hne la bha ka do kanoro dan jingtulot. Lada ki tulot ka do kanoro dan ka jingpha ki. Dengiwan pathani ban duwai yaki. Manesai kamaju Blei na kapata joki. Bau Blei uni sngi kini mynsiem. Uni alami ki shabeneng. Kenang ba. Anda kala boy shabeneng. Hidup la manesai lam yangi. Iway pa iway kabalan katay se shangi baro away. Dil magata kani kapo tung ina pai shu Blei. Daga jishanya pada ka jingay kapas camp. Ko henmen ko para. Dongina ko bor bangilong kinong pa. Kenang balong ke balak khreh balanyam ye ke jingmaya bakoj nga la hau Blei badon bor baro badaki ko helmet ko para bagal le pop shibone da ke jing perkhan de ke tien de ke kam bad ke jing leklet da ke jing le palas chunga da ke jing le palas chunga da ke jing le palas pakhale chunga amar ka ta ke pha ke bariam Kabaya isa ka tayo doti. Kaya niya pagkirukod. Bariya ni appointment para. Batway na kapenda chunga. How try Blei chungi. Blei badon bor baraw ni snay yangi. Andala map na ikipop chungi. Unalam yangi baro. Siya ka Jingim bom chukot. Habasami ka katiyan jong Blei, Rev Arch Bishop Shillong. Kapapinlong yangi ban rakhe ne ban le niam hagani kasngi kalong namar ba ka Jingiap Kam Dei ka jingkut kade ka jingkala ba ka Jingsdang ban don ryngkat bat Blei Trai kanrat hadwar jong u Balai gele ka ne baro na mangingay ba ka Jingiap Kam Dei ka jingkut kade tang ka jingkala ban don ba Blei tiang ne Lum Jingtem sibun ba ki mynsiem ki balalai no aswa chungi Namar ka jinget jungi. Niwan badwa yaki. Niwan baterwa jingknya au Blei. Nikwa ban pelaj lo yaki. Ban poi shapeneng. Pakistan panlok biye baro. Nias ngau tin Blei ka basultanan. Jingpuleng menengkong la sot na kitab Jingsdang jutang parim. Kebelang syah yang ibaro. Mynsiem jang ki bahok. Kita nak kiti jauh Blei, kenapa? Kita bahok. Ni berai kasih penat lagi umno. Lapa perteban kemaya kohok. Jar bela hok. Kesedawai kebainau nau Blei. Kenapa? Itip hai kata. Kita bahok. Kita jauh Blei. Kamu ada you hok. Hok kamu pasyania hau Blei. Hak kemot ki baai ki ho Blei. Hak kemot ki balal ki kelalong ki jamu Blei. Dekine baru ki balak khlad no hani. Ki kelalong ki bahok nama ki dei ki jamu Blei. Nadu basdang hadu bekut. Hai hak jing telot ke jing dona jing long beriman beriu ki dan pe.
Kumakalong ipi meni, kiba hok, kiba bahak katakan daru, dan cik telot. Hynrei kiba telot katakan daru, dan ke cik bahak. Nangani katau, iwan hani ban duwai, ban panu Blei ke cik sngi bagi cuma yaki. Mynsiem jo kiro hok ki dan ke keti jo Blei. Ni iu kum baka pyrthei kong, pyrthei ke bom ngej Blei kerki yang i. Blei ki duwai ki balala ino, khlad. Bon kim ngej, ki sadusi kim ngej. Ya tak jingmi pat ke panuan. Tekadau ki penrem berbor U Trai. Gelak persiap berbor ke Jingkau Jisu nama kim ngej. Bon roi kuai ki bom ngej. Nak tekadau ki on ke Jingim pyrthei kalong lekmen lesupha layap ladem. Hynrei ipat ki bangej U Trai gamlong kupta. Nama Blei ni pat nyong ni klalong ki nong buat U Trai. Nang dia pyrthei bat ka pyrthei ke ban sawan ni sayo ka bainong basijo nom badu Blei. Tekadau nong tho ya ka tukar kitab Jingsdang. Wang ka pyrthei ka ki bang ka ki iu ko ba ki le long len ai ka bangej hu Blei. Hausi ki bangej padu Blei ka dan nang jong ka thong ngin lek boy shu Blei si sin ka sngi. De baro kini ki bala khlad no ki boy shu Blei. Bau Blei nai ka bainong yaki kat kup ka jing le jongki. Para kisami bias no shishu na ka jing pulebar. Bala shim na sot na ka jutang batamai na ka city jong Paulus bakoj ki nong Roman. U Paulus wang shisin bala yoy ka baptisma ngidei ki jintau ba im. Ngidei ki jintau ba im jong Blei. Ni no noi ka jing long parim ni ka long ke jintau batamai. Shisin bagi rayoy ka baptisma ni im lang badu Kris Jisu. Tekadau Jisu la syashitam la syayap ulami pa ni ka jingiap. U Paulus pakoy wong mangiru belayai lang baga baptisma on sa syatep hangi yang ka jinglong barem. On sa pendu yang i na ka jinglong barem sya ka jinglong batamai. Kini baru ki balatep Lum Jingtem. Kila yo ai ka baptisma, kila persiang bat diap ka pop kesang batu mi palang bat U Trai Jisu. Na ka peta jungi padangi ma pyrthei pat Kumjuh hiru. Niwan hang ni na mangingej. Niwan hang ni na mangila yo ai ka baptisma. Niwan hang ni na mar bangi long ke jingtau batamai jo Blei. Nila yo ai ka baptisma. Niya leti ban yap ka pop jungi. Kenang ban mi palang bu Jisu sisen kasngi. But inong tray balang baro, ni duwai bakin la ban syakri yo Blei, da ka jing riu Blei, ba ban syakri ya la ki pa riu ngek chong u, da ka jing start ba jing teluit mynsiem, sngabi snei yang i ku trai, Ngabi snei yang i ku trai. na ka bynta kinong sinsyar, bat kinong yalam jongi, bakin la ban sinsyar bat yalam da ka hok, bat da ka jingtep riu te Blei. Nang bandon jing suk, ka jing sngan bat ka jing ladun. Sngabi snei yang i ku trai. Ngabi snei yang i ku trai. Na ka bynta ki bapang basitom, ha ka met bat ka mynsiem. Bat baki shem jindar baro, bakin yai ne skem, da ka jingkermen, bau Blei un sa penkia, bat pintingen yaki, ha ka por ka jong u. Sngabi snei yang i ku trai. Ngabi snei yang i ku trai. Jong mi ku
toya duwai ko para bengai PH baro baga jingknya changi barolang hakani kasi kalong pedem hon khamat uplei ukpa badon bor baro ha ka jing sebon chomi to pediang kutrai ya ka jing terwa kenya pagila ai naga banta kisakri chomi kiba thia au pres khnang ba bara palla yaki na genceri jo ka jingya lengba kani ka jingnya ka baken saitam kin yo ya ka jingim bom chukot dau kres utrai jongi utrai utan ryngkat patpi Rakhe jodu ni can till yaki shautra dongin yai hu yau trai hu blei jongi da shisha kalong ka basong hok bat ka badai ka dei di jongi ka jing panem yangi Haman nakapor bagacaka panay nguyami ko kenrat ko pa bakot ko play badan bor bad bom jukut namatay nakabahukum chumi banginawan long briw dakaray chumi law sansyarangi badda ko kum chumi kalapala jangi nakaan chukapom katbagi dang sa akakendel baga palathaw yangi Bad yang kepala siuspa dekat Jingiap Kam Dei on sapin mi pa cika burom kacing mi pa cungu daga hukum jong mehi bad namar kata rengkat bagi kenhon jok yang yal bakireu khoj paro ngirwai kacing rwai ro yami bad ngi pen bana klam sange daga bangi yai wai Mit long bakoi kutrai kathame chonga jingkut baro namar katangi garpat yami topen khoj pen kentang yakini ke jing terwa chongi daga bapayo mynsiem chumi kum jer halo chongki bakidop kalalong yangi kamet bakasnam jo trai chongi u Jesu Christ hakapor baladino yu dabakamon sngopha mula peniangi ke jing shashitam Mula siem yau pu daga baai ngu yami mula kedia yu mai la kisenran uang do siem batbam nakani pi baro namar kani kamong kamet chuna ya kapanai ti na kapenta chongpi ha kacunga rukom andala laya pa ulai siem ya kuri Pedega baai ngu piang yami lai la kisenran uang do siem batu di nakani pi baro namar kani kalong kuri jonga snam jonga
jong ka jutang matamai bat bom jukot yakaban penmi nakabenta jong pi bat nakabenta kibabon nakabenta kacima bikipop to lei kani Pynkynmaw pianga Ka Jingmaya John ka Jingiap Namar kata, ni kebapan mentai ke Jingiap ke Jingipa Jengu. Ni terwah habe putra yang tu jong ke Jingim. Bat ke kuri jong ke Jingpenim. Ni dai ngu aidam nama melanyau yang ni kibabet. Banya kemat jong me bat ban syakri yami. Da ke bas ngauret ni karpat yami. Baik belayo betah ke met batkas namu kures. Ni loy menteri ke way how mynsiem bakoi. Kynmaw Trai Balang Katholik Salonsar pyrthei batu bencana ka Jingim Rev Francis Kupa Buku Jingi Victor Lyngdoh Archbishop Jingi Balang Katholik Lyngdoh Kynmaw ben roigen ben di Parish ndang kinthei di Parish hotel men ne Jingi pat padia baro ke baklan no ke Jingsdang jome do pediang iki sa ke Jingsdang ke smat jome तो इसने ये बरो एक पानी में ryngkat bagaimana disti buku ke temi Blei Trai buku kurim jangka ke postal buku bat baro kir buku bukan sobhai me pateng le pateng mirip lang pabet benda bentalam me Jingim bom jingkut banjero pendan burom me dau kun jong me uji sukres Dau lembat ubat hau kan long hame Blei Trai badan bor ha ke Shillong ke wei chung mynsiem bakoi baro ke burom ke jiro junom la juno kumbalau kum yang idong nang penim kumlai kai dekat tin Blei nginut pan ruai kok pajong umah beneng kan non kabut ka kerteng jombe kan wan kani ma jombe kan non kamon jombe harga kental kumah beneng do ayani bentang kesingwam jongi Jalan nyanyi syahaka jing pensoi Hynrei do pelan nyanyi naka basil do pelan nyanyi kerpat kutrai naka jing sniu bero ha ka jing sebun jume doai jing sung jing san kisni jongi kenang ba ka jirap ka jing snei jongme inai berbon naka pop Menyo tiada nega jingten jar bero, kat badang ap kemilanti ke jingkermen bekut, ke jingwan pat unong panem jongi, o Jesu Christ. Namar ka jongi long kahima, ka jongi ka borbat ka burom, junom la junom. Blei Trai Jesu Christ. Me belong ki apostol jombe ka jing suk ngai api
ka jing suk jongang ai happy wat peja ki pop jongi Hynrei ka jinge jong kapalang jong me ba ka jing sebun jong me to ai kanya ka jing sup jitli away ka kom kamon jong me ma me wim basin sha junom la junom ka jing sumutrai kan don berbore kat pati Dong ini pet pau yang kecil iet mar keliang. Duwai, ko Blei Trai kenran, ko basuma sukher ikilai pau jitau. Ban balapan im yaki bangai kami, do pech ngau ha, yakane ka kam jungi, do kerku, kerdo yang ne Lum Jingtem baru kuwei. Ha keba nama thani ki wan jathan. Bun ki met jong ki runget, hadin belakot kalenti Jingim jong ki. Tuai baka jimi pat ki nyoy ka jing sup, baka Jingim bom cukot, lembat ki mynsiem ki babha. Dau kres utrai jongi. Ngan long ka jimi pat bat ka Jingim uong utrai. Jar banget hanga utim, wala dau layam. Merutau ba im bat banget hanga. Unom yap lananuru, go try to his name, go Chris to his name, go pa jungi. Tungin ya duwai, Blei Trai kenran, unang bu unang bynta nong sampenta, ya ke jingtau bero, baru nong sew spa ya ke long briu man briu, dos ngap ya ke jingkerpan, ke bami na du donut, do penaram ya kiri jingsusi jongi ki badang sa, bat dos ngau sene ya ki bai jongi. Kibala no hashwa jungi, do pelengkot yeke jingsitom jungki para, kibala dep handi abrum kentang jungkapalan, do ai bakal met jungki kesamipan, sya ke burom jungka jingyus cuas ngau, ya ke jingriu kituroi jungki angel jungmi, ipan yeke nebrolan, dau kres utrai jungi, kutrai do slabi stay yeke jingduai junga. Kutrai tu ayaki ke kacing jatai bom cukut. Kin jatai kacing sup. Kutrai dari kat mati. Blei badan bor bero. Ukpa. Badu kon. Badu mynsiem bakot. Un kerku yapi. Ngalai sok kemas kalawai. Hadin balakut kemas bakot lekar kui. Ya barok ke jingtep ke badan hau niu lom de ki Lyngdoh. Ke jingtep akan ni ke sngi ke le ipu iping de ki rong sentiu babonjat. Kini ke sentiu ki pen ya ki dak ke shin bagi pat ryngkat Katholik ki iet ki kynmaw bat ki burom ki mynsiem wala da kim don shu ryngkat bat ki hang ni sela pyrthei.
Kingit skem bekidon hadwar ublei, bat kiasat na kebenta jengkitu ki badang im pyrthei hakmat ublei. Kyo mombati kidei kidak Pynkynmaw ye kejing iet berhem jengki badang im ye kitu ki belalet no na pedeng jengki. Hagajuk kapor kani kejing lek burom ye ki bela khlad no ka Pynkynmaw ye kejing im belingkot jengki priu hang ne sala pyrthei. Hakawi ke sngi barok ki ba im kin se ye kendo ye kejing shisha jong kejing ya.